तुम कलमा पढ़ो, मेरे मिस्टर को बोला। तो मेरे मिस्टर ने बोला मैं तो क्रिश्चियन हूँ, ईसाई हूँ, मेरे को कलमा नहीं आता। Parlok omdon betip hakane ka jingim ke ka banjia yano bat lano. Kumta parlok le se philayo sngew haki khubor ba ha ka jingjia ka bajia ha pahalgam ki leno ki siat beitang ya ki Hindu. Ka jingshisha ka long parlok om tang ki Hindu hanrewat ki Kristan ro ki sha siat ya. Hoi parlok kawe ka long ying Kristan na Madhya Pradesh ro kala sha siat yap hagine ki leno. Ngalas ngau si shibun haden bangala yo ngau ya kane khubor jong kane ka long ying Kristan ki umat kila tuj na ki kma jonga. Piru pin ngau si shibun haden ba phila yo ngau ya kane ka khubor. Ngan sai tu pi ke ka balajia bat kane ka long ying Kristan hagta ka sngi ha pahalgam. Phila banyo iya kane ka long kami ha kane ka video kane ka de ka te ka long kami ka ba ulok jongka ulasha siat haki leno ha pahalgam. Kane ka long kami kala ong ba maka utanga jongka bat ki khun jongka ki lalej lang sha pahalgam bat kine baro ki de na ki long ying Kristan. Kane ka long kami kala ong ba haba kila don baro ha pahalgam kensan kila yo sngew ya ka jingsawa jong kuli bat kila tharai ba gede ka jingsawa jong ka sliding board ka babren. Nang ta haden kata layo sngew ya ka sur jong ka we ka kenthe kala perta peniyap yang ngaru. Kumta kane ka long kami kala ong ba ki sur siat kila sedang ban wan na baro saudong ban baro kila sedang ban mare ban penim yala ke jong ke jingim. Bat kata ke kenthe pat ka ba ong peniyap yang ngaru tengah jong ke kenthe ka ba perta ulasya siat iap ha kileno dena ta kedau ba ke kenthe ha padeng ka jing snau si ka jing klat tengah jong ka ong peniyap yang ngaru ya kileno. Kumta sayangan itu ipi kumno kane ka long kami ka itu halor kane ka jingjia ha pahalgam. Kane ka long kami kala itu ba baro kilamare barre shedin ka washroom bat ki don duna ya ka arpheu niao adu arpheu prangot ki briu hanta ki bala ngap jar shedin ka washroom. Bat ki dang ya mi no baro nang ta uwe heden uwe hawa kensan arngut ki leno kilawan na den jongki. Bat kane ka long kami ka ong ba ngim tip nang no kite ki leno kiwan kensan shedin jongi. Bat kane ka long kami kala ong ya baro haba kite ki leno ki leyo i yengi hangne ngide ban phet no baro ban im yala ka jong ka jing im. Nang ta kumta baro kila sedang ban phet ban im yala ka jong ka jing im. Kane ka long kami kala itu bahaba ki leno ki lawan sejan jongki ulok jongka ulo ong yaka ban phet ban ri shedin ki ding ki badon sekte ki jan jongki. Bat hakata ka por ki leno ki la kem yau tengah jong kane ka long kami. Hakata ka por ki leno kila ong yau tengah jongka baun pule ya ka kalma baun pertada ka baong kalma. Bat ulok jongka ula jubab ya ki leno bangam nang ban pule bangam nang ban ong ya kata ka kalma namar banga deu Kristan. Kumta pelok hangne kumbangis ngap om don jing bakala jong une ubriu hakane kala long ka bade ka bu ong bangam nang ban pule ya ka kalma banga deu Kristan. Hakabasya perlok om tangki Kristan om tangki Hindu ne kino ki briu jong ki niam bapheru kim nang ban pule ya ka kalma tangki Muslim ki tip kumno ban pule ya ka kalma. Bat nang ta parlok tang shu ong ulok jong kane ka long kami ngam tip shu kumno ban pule ya ka kalma mar kumtahi ki leno kila siat peniyap ya u. Kene kolong kami kala keren kawe kabala penkendit ya baro sasngap kaba phela kalong ba kile no kila ong ba kene ka jaka kade jong ka Palestine anda kene ka jaka kala long baro jong ka Palestine yen perta baro ki pajba hangne tang kene ka kentin kalma kin habban tip baro spang kene ka kalma. Kane kalong kami kalong baha bangi peniyap ya u perjong ni peniyap ya u haden bangi layo ya u hanrei kine leno ki peniyap driu hagata kur komba om don jing isen
kumta perlok pis ngap kumno holor kene ngau bah ai ka jingrai jong phi hapo ka comment section ngin sai kan du ha ko be pat ka update kan mentai shu tang ne khoble shibun